Bah Tito Starwell Chyne, nongïalam ka liang pyrshah ha ka KHADC, u la pynpaw ka jingbitar halor ka jingwanrah u Bah Pynshngaiñ N Syiem ïa ka Clan Bill ha ka sngi sdang jong ka dorbar ba kyrpang jong ka Council, kaba la long ha ka sngi Thohdieng ka 22 tarik Nailur 2023. U Bah Tito Starwell Chyne u la kyntait ban ym pdiang ïa kane ka bill da kaba pynshong nongrim katkum ka AD rules. U la ong ba ka jingleh jong ka EC ka pynhiar kyrdan ïa ka KHADC hi baroh kawei, namar katkum ki bynta ha ka Clan Bill, ka expert committee ka la long kham hakhlieh ban ïa ki MDC. U la kren bitar da kaba ong ba ki MDC kim long ei ei, hynrei ki dei tang ki bieit ban shna aiñ, ym tip hap batai ki ophisar ka tnat law ban shna ïa ki aiñ. Hadien ka jingïatai kaba la neh slem, na ka liang ka ïing ka la rai ban thaw biang da ka committee kaban khmih biang ïa katei ka bill, ha kaba baroh ki la mynjur lang. Na ka liang ka jong nga, ngam lah ban pdiang. Namar kane ka report ka la long shabar ïa ka rukom pynïaid kam jong ka House katkum ka AD rules. Lada respect ïa ka AD rules, rule number 93, ba khyndai phew. Kano kano kaban reconsider ïa kano kano ka bill kaba la pass da kane ka ïing, ka dei tang ynda ka la wan na u Governor. Nga lyngngoh ba ïa kane ka bill tang na ka daw jong ka DCA department ba ka phah ïa kita ki observation, ba ka phah ïa kita ki observation. Balei ym wanrah biang? Ha ka jingsngew ka jong nga, lada nga pule ïa kane ka rule, ka long ba ka Executive Committee ka dei ban recall noh shuwa ïa kato ka bill ba la pass ka dei. Lada phim pat recall, kumno ngin recall? Lada phi la recall ïa ka bill bad phi introduce da ka fresh bill, ha ka jingsngew ka jong nga katkum kane ka rule, nga sngew ba dei ban leh kumta. Hynrei nga sngewthuh ba katkum kane ka report kaba la place da u Deputy CM, ha ka jingsngew ka jong nga, ka pynpaw ba ka Law Department ka kham heh ïa kane. Ki officer jong ka DCA ki kham heh ïa kane ka ïing, ka ïing kaba don burom, kaba don da ki elected members, kaba la pass ïa kane ka aiñ. Barabor kano kano ka aiñ, ka mut ka don ka message na u Governor, khnang ban reintroduce ïa ka House, ban reconsider ka House, lane ban ai da ka fresh bill. Hynrei nga sngew ba na ka liang ka EC ka wanrah ïa kane ka report hangne tang da kaba ai lang ïa ka report kaba la ai da ka Administrative Committee. Kaei ka Administrative Committee? Ka Administrative Committee ka dei ka committee kaba thung da ka EC. Kumno wanrah ïa ka report jong ka Advisory Committee hapoh ka House? Dei tang ka Select Committee kaba dei ka committee kaba shna da ka House. Ïa ka report kaba Select Committee lah ban wanrah ka House. Hynrei ha ka jingsngew ka jong nga, ïa ka report jong ka Advisory Committee kim lah ban wanrah ka House. Kane ka la pynhiar kyrdan. Ka la pynhiar kyrdan ïa ka dignity jong ka House. Pyrkhat bha ïa kane. Ym dei ba nga shu kren kulmar. Ym dei ba nga shu ong ba tang ba nga dei to ba na ka liang pyrshah, shu pyrshah ïa. Nga kren da ka lynti da ka jingsngewkhia ïa ka dignity jong ka House. Bad nga sa kren u President ba ong u senior member jong ngi. Bad sa kawei, pule bha ïa ka report. Pule bha ïa ka report jong ka Advisory Committee ha ka last paragraph. Ha ka last paragraph. Kata phi da wanrah mynne ni to. Ba phi da wanrah ar sngi lai sngi lei ngam tip shuh shuh. Hynrei kane ka la pynhiar kyrdan. Ka la pynhiar kyrdan ïa ka dignity jong ka House. Pyrkhat bha ïa kane. Ym dei ba nga shu kren kulmar. Ym dei ba nga shu ong ba tang ba nga dei to ba na ka liang pyrshah, shu pyrshah ïa. Ka kren da ka lynti da ka jingsngewkhia ïa ka jingkitkhlieh jong ka. Bad ka secretary ka president ka ong, u senior member jong ngi. Bad sa kawei, pule bha ïa ka report. Pule bha ïa ka report jong ka advisory committee ha ka last paragraph. Ha ka last paragraph. Kata phi da wanrah mynne ni to. Ba phin da wanrah ar sngi lai sngi lei ngam tip shuh shuh. Hence the draft bill addressed to the governor for his assent in accordance with the provision of the law as a result of detailed exercise and study on the subject. Hato kane ka House ka pass ïa ka draft bill ha ka snem 2002? Nga kwah ban pyni kata, Mister Deputy Chairman. Hato ngi pass ïa ka draft bill? Ne ngi pass ïa ka bill kaba pura? Kaba la dei mynjur na da baroh ki bak lei. Kumno mynta phi ong ban wanrah ïa ka draft bill? Kumno phi ong ban wanrah ïa ka draft bill? Ïa? Ïa mynta? Nga sngew ba ïa ka report sngewbha withdraw. Namar ba ka long ba bill ba biang. Ba ka long ba lehraiñ ïa ka. Lada phi pdiang ïa ka report kane, ban pdiang mynta ka sngi, nga sngew kan pynïap kyrdan ïa ngi baroh. Ngin ym ïa mynta kane ka report. Da kaba ïa ngin ym pdiang. Ngin ym pdiang. Namar na kata ka withdraw noh. Sola ka withdraw. Bad ha kane ka por halor tu nongrim pynshai ïa nga ba phi wanrah ïa ka report, okay? Ka mut kata ka expert committee ka long above the house. Ka kwah ban lam ïa kata. Pynshai ïa nga. Kaei kaba ngi la leh ha ki bill ngi la leh. Kam paw shabar ka don ka expert committee. Nang consult lang ïa u LO. Ngi consult lang ïa ki senior member of the house. Haba ngi leh ïa ka land bill, haba ngi leh ïa ka DDC, haba ngi leh ïa ka solid waste management. Ka expert committee ka ai ka observation te. Kam dei ka expert committee kaban direct ïa ka house. Nga sngew ki hap ban withdraw. Lym kumta kan pynhiar kyrdan. Kan create ka precedent. Kan paw shabar ba ngi ngim long ei ei, ngi dei tang ki lun. Ngi dei tang ki lieh ban shna aiñ ha batai ki officer ka law department ngi ban shna aiñ. Ïa. Okay. Ngi sngewthuh ba kane ka clan bill kam dei kaba dang kynmaw. Ka clan bill la pass ha ka House ha u 2018 under, ka pai PCM under. Baroh ki la mynjur ïa ka clan bill. La phah ruh sha u. Kam dei kaba ngi dang shna ha ka por kane. Naduh ka por jong u late Bah Chancellor la shna. Bad hadien katu ka la leit sha u Governor. Bad u Governor u ai ka observation. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa ka observation na u Governor, ngi sa form ïa ka committee hapoh ka jingïalam jong u senior member jong ngi Bah Kumjuh. Bad hadien kata, kane ka committee ka la shong, la ai ïa ki views ki jong ki, bad nga ruh nga wanrah hapoh. Baroh ïa mynjur. Baroh ïa mynjur. Te kaba mut ngim lap ha katu ka por ba kan don ka jingduna. To kata mynne lei te. Ka lap ka expert committee ïa ka jingduna. Hynrei ka claim ka jong nga ka long ba ha ka report kaba phi wanrah House mynta kam dei shuh ka committee. Namar shisien ba phi la wanrah House ka dei ka committee jong House. Nga tharai kata phi mynjur. Te ka jingkwah jong nga ka long ba haba phi wanrah ïa ka report, wanrah ïa kita ki document. Wanrah ïa kita ki document. Khnang ba ngin ïoh ban ïathied. Phi, kam dei ban reflect kane ka report jong ka committee haba phi wanrah hapoh. Wanrah ha ka dur, ka dar, lehse kaba ngin ïa discuss clause by clause. Mo, ïa ka aiñ jong ka. Khnang ba lada donkam, namar tang shi sngi ym lah ban ïa ai. Lada phi ong mynta ban pynbeit pynbiang ïa ka bill, nga ring mynjur. Baroh ngi mynjur hangne, ngi ong ngi pyrshah. Hynrei ka lynti. Kumno ba ngin mynjur ïa kata, ka dei ban don da ka lynti. Kata ka dei ka jingmut. Te mynta shu buh mynta, kum mynta ka poi noh ha ba kut. Ba ïa kine ki clan bill ki kwah ban pynbha shisha. Te mynta haba ka la dei ka property jong ka House, Mister Deputy Chairman, dei kaba ngi ju leh. Ka mut ngi hap form ïa ka select committee. Ngim lah ban shu ïaleh ïa kata. Clause by clause, namar ki don bun ki clause also kumba ka ïathuh ïa ka Khasi Custom Village Act bad ka Clan Bill. Te nga sngew haba ka la dei ka property jong ka House, nga mut kam dei shuh kaba ngin ïa discuss ïa ka report jong ka committee. Ka committee ka la pyndep ïa ka. Namar ba la ora, nga sngew ba dei tang ka select committee kaba lah ban pynjanai ïa ki. Ba lada hapdeng ba la biang, lada phi donkam ban ïa special session biang ruh, ngi long ka kloi. Ba lada hapdeng ba la biang, lada phi donkam ban ïa special session biang ruh, ngi long ka kloi. Ngi long ka kloi na mynta re. Ma kane ka dei kawei na ki bill kaba kum ka jaitbynriew ka la angnud. Ka la angnud. Kaba ngim dei ban compromise. Ka stand ka jong ngi ka long very, very clear. Ba ngim dei ban compromise ba kita ki expert lane kita ki advisor lane kita ki heh kin ong ïa ngi leh kumta. Nga phai ki CEM. Don ki bynta ïa ban follow. Ngan ai phi small example. Kam don ha kano kano ka jingthoh ba ka bill jong ngi ka leit sha DC, hangne ha ka city. Ka dei ban leit direct na District Council sha Dome. Hynrei by convention, by convention, ki pan ka city. Kam mut ba la let down, hynrei ïa ka follow convention. Nga try ba bun ki CEM hangne. But I go as regulation, it should not go back to DC. It should be directly sent to the government. Article 163 cannot be applied. Advice of the cabinet minister cannot be applied. It is the prerogative, discretionary government. But we have a flow regulation. Kata ki leit lem bad DC. Kajuh, Mister Deputy Chairman Sir, let me conclude. Kine kino ki observation jong ka DC bad ka Law Department. Ngim don lynti da wat kumwei pat namar ba la leit lem bad ka convention. Haba don kano kano ka observation ka hap ïa kata ïa ka EC. Ki don ki minor correction ïa ka EC ki phah. Hynrei Mister Deputy Chairman Sir, ngam tip mano ba draft. Ngam tip mano ba pynrung ïa ka paragraph 3 bad 4 ha ka plan tu. Legally, constitutionally, ka jingdei ka dei tang ka paragraph 3 J. Ka ban kyntu ka plan. Constitutionally, provisionally, many, many lacuna, many, many flaws. But still, kum ka EC ngim kwah ban shim ka bor. Namar ka dei property jong ka House. Ngi burom ïa ka House. Ngi wanrah ha ka House. Ngi burom ïa ka. Lada ngi burom lei mynta ngi shu ong recall. Recall it now, namar ba it is not legally drafted as per the provision. Well, Mister Chairman Sir, ka kam jong ngi ka arise and then ngi ïa mynta. Ka EC ka buh jingmut ban phah biang. Ka shong ha ka House mynta. Ngi ïa study in depth ïa kane ka bill. Ïoh lehse da ka House ngi phah biang shatei ruh ngi baroh la rai pynmut. Ngi dei kiei ngam tip. Namar kata ka daw, Mister Deputy Chairman Sir, nga kyrpad ïa ki leng ïa tei, shuwa ban study in depth ïa ka EC. Relook biang. Namar nga la ong. Ini ruh ngi khlem buh da kano kano ka observation ka, kano kano ka jingai jingmut na ka liang EC, namar ngi kwah ban clear shuh na ka long na ka advisory committee. Te ngi pat jingstat jong ka House, ngi pat la ïoh ban ïa discuss, ïa clear ïa time ka si. Te ha jingsngew jong ngi ban pynbang ka jingkren jong u Deputy CM, lada ba kham beit ka lynti, la dei shuh ban recall ïa kane ka bill kaba la dep phah shatei, bad sa form ïa ka committee, bad ngin sa reintroduce pat. Namar sien la recall ïa ka bill, hap ban reintroduce. To, Ynda dei ini bynta hynrei bynta ïa ka sngewbha ïa ka lut ka lut. Lada ka executive ka long concern, ba ma ai ni urgency ïa ka bill. Te balei pat long concern nam ka bill na sdang ka sa kut sa kut. Nga long concern ïa ki bill ki kham tam ba dei ïa ka. Ini ki bill sa kut, don ki la wan sene ruh, don ki seng sene. Te balei ki long concern ïa ki, tang sa shisien ka mih ïa ka order ïa ki por ba ki nongsynshar ki duh ïa ki tiar ban seng ïa ki kot ki sla. Kane ka dei ki, hadien ngi la phah ïa ki khlieh nongsynshar ba kin shim ïa kane ka bynta ka kongsan ban shna ki jong ki jong bill ki jong ki. Ïoh pli ïa shna ïa ka pli ïa. Hynrei ïa ko jong ngi la phah ïa ka shna ïa. Te balei ki long concern ïa kine? Balei ki long concern lem ïa ka VA bill? Ba sa kut sa. Balei ki long concern ïa kine? Ba concern ïa kine. Namar kine dei ka ïap ïa ka. Ïa kane ruh ngi don ka jingkyrkhu bad ka jingsngewkhia ïa kine ki bill ba dang sahteng. Namar kata ka daw mynta ka sngi kane ka komiti ka MPC jong ngi ka dang dap tang lai bnai shi sngi ha jingtreikam. Te wat la katta ruh hapdeng kine ki khyndiat por la pyrshang katba lah. Te bad ngi kyrmen skhem ha kiwei pat ki session, wat la dei ban khot special session ïa, na bynta ban pynjot ïa ki bill, ngi kloi ban ïatrei lang.